Yang subhai pi sesisin, syakane ka apologetic pateng. Patakane ke sengi, ka topik dan ke pang kedai sepang ke pop tendrai. Don kiba ong hakane ke dur. Ya ke pop tendrai lane ke original sin. Om syam lahi kai haka Bible. Te kumno en la ban ong ba ukun lung undon pop. Ublay upen sitom me ki brew kat kum ki pop ki ba ki le haka jing im jong ki. Ka jubab ya kani ka jing ong ka day. Da ka babud ya ka jing kai jong ka jing thok bakuy. Ka jing ngej Kristan ka la ngej barabor ha ka jing hap no jong brew na ka jing ai. Ka jaj penriu barok ka wele ni ki kun penriu barok setelah ka pertai kila yale persyak yau blay bat kala syak penlong merau haka pop wat nadu kapor balakha ki katolik ki ngej ba ka jing kta ka bakrau tam jong ka jing hapno jong lene ka jong ka pop tendrai kalong ka jing ikwa pareng kyong concupiscence kata kemut ka jing don jong kene ka jing yai lene ka jing shakring shakapop the tendency to sit kinong seng jong ki protestan kata u John Calvin bat u Martin Luther bat kilahikai syapang ka jing hap bakam jiliu kata hakaba barok ki brew ki don haka jinglong popop ka jing yap hi kalong ka jing mi na kane ka jing hap no ka jing brew namar om don brew uba im bom cukut haka met ngi barok kumta ngi la hap no kapenta ka pakongsan ha ka Bible halor kane kalong ka shiti jung Paulus apostol syakinong Rom ka lenong ke pesan dekat ke bah khatar nang ta dekat khatsan hadu khatra hakabau apostol Paul open scam ya ka jing shisha jung ke pop tendrai ha kiba bun rukom kumne namar kata kumba da uwei brew ka pop kalarung haka pertai bat ka pop ka jing yap bat ka pop ka jing yap kumta ka jing yabru kalawan hap haki brew baro par namar baro kilale pop ker khot ka bakhatar hat kor bakhatsan bun kilayap da ka jingle palat jong wei brew ka babut hadin ka wei ka jingle palat lawan karai penrem ker khot babut namar lada na ka jingle palat jong wei brew ka jingyap kelasan syar na kadau jong u khot babut khot khat pra ka jingle palat jong wei brew kalayalam sya ka jing penrem ya ki brew baro tebun ki wei pat ki khot ki hikai syapang ka pop tendrai kumkene naka kedekot naka kitab Genesis kalong ke baar kot kanyo henrei na uding ka jing tip ya ka babha pat ka pasniu phim dei ban bam na baha kata ka singi ba phin bam na u phin sayap nata sakwai pat ka dekot Bible na kitab Genesis long palai kat khandai de khadwei henrei utrai ublei ulakhat yo brew bat ulaong ha u ha ei medon ulaong ngalayo sngew ya kicing sawa jong me ha ka keper pat ngala shepting namar ngalalung kuy kumta ngalaburi yalati ulaong mana bayatu yame ame lalung kuy hato pilapam na uding bangala hukum yame ban ombam natasak way pat kad Bible na kitsam kasam san puwe dekat kepesan hakme yanga lakha hakapap bat hakapap kakme jonga kalapun yanga
Kasih tiba ni kong seki korin kalong kepakatsan dekat arpway pat arpuar kong kumne kajinyap kalawan tau priu kumta kajimi pat jong kibayap kawan ru da ubriu kumba hau adam barok kiyap kumta hau kuris barok kin sami pat rei upertestan undang laban persyak susu ye kene pat uang Henry ka Bible kahikai bagai jeng persistem kawan namar kapop kebalale rasisya actual sin kasiti syaki nong rum kalau nong kepasan kot katar ke mangi imene kaong kajing yap kalahap haki briu barok par namar barok kilale pop kumta ngia simbenta hakapop jong wadam da kabajit banle bakla kumpa ulale namar ba ngi layo pateng ya kapop tenrai na tika jubab ya kane kalong ya kasiti chaki roman long pesan kot khat ar dei ban singu tu haka jinga dei bat kabenta baro kawe kata kabenta kapen i bangi baro ngila sya penhap ha kapop jong adam bat kijing keta jongka kum keduksa ha ki nyau dekat ki babut ngi pule ba kajing yap kelasen syar nadu adam hadu Moses wat halor kitu ki bam syam la lepop kumba lapen ken an adam bun kilayap da kajing le palat jong wei briu kajing le palat jong wei briu kalayalam syakajing pendrem ya ki briu barok dekat khat pra Perkecing le palat jong wei briu kalau yalam syakicing penrem ya ki briu paro. Ka siti benikong syaki korin kalau kepakat san ke aru kaong baha u adam baro kiyap. Namar pa kapop jong adam kayalam yangi syakapop kaba lalek sisya. Ne kum kita kirkom perkat. Ka samsan puwei sanru ka long kepasyai baha baka pop kadon hangi baro wat nadu kapor balapun yangi kene kajing long pop kam dei kajing mi naka kebangi le kam tam lele hakpo jong kakemi hapangidan don hakpo jong kakemi kumno nginang ban le pop hi hanrei kalong kapa la hiar pateng. Long kepala hiar pateng. Naki kun jong adam. Ngidon kamban syapen im. Nakane ke jinglong ke babakal. Bun ki kristan leng baka history. Kilanget ha ke jing pen baptis ya ki kelung. Bat ha ke jing katmai. Namar ki jing kta jong ke pop tenrai. Bat ke jing don kam banyak kun percaya ki. Kajing sensyar jong usaitan kalong kajing mi nakapop tenrai. Kepala wandra ya kajing kulmar kepakrawa kepertei barok kawe. Dei namar kata ba kini ki liberal theologian kiba kentaj ya kapop tenrai kiju kentaj ru ya kajing don jong usaitan. Bateng-teng wat ya kapop ne ya kajing sniuru ke dan jing sniu dan pop dan setan kita ki liberal theologian de don way protestan bala kala katolik bekerteng ceke Chesterton ong kumne kane gade jing ong jong une ubreu kumno ka sense paken jamet kan lap dak halor kajing hap naka jinglong tibriu tublei. Ki dak kiba uta unong to kmilinti ban lap. Atau kmilinti ban lap ya ka fosil kemut ya baki leti ha aire kemut kin lap kane kedika im. Bat hakti jongkau dang don uso apel. Lane hato umut ba ki spas nem kin pensa ya ka skeleton ya ka syndrome
kising kisru ujong u Adam bat donru u sliding tempur sliding fig balas dang librong susu uang ngasngau lengkum jengmut sisa halor kibakum kini kitkot hakiba ubriu ubala kiu irat utho banamar ki geologist kim TBA sapang ka jingha kumta kano ka jing hikai sapang ka jing sniu kalong ka bom don jing sisa namar ka science kam siam lalap ka ke basisa kamla banlap kumta ka weipat ka jing per ka don season don kata ka jing sngew jong ka jing don ka jing sniu kalong ka papakala kalong ka kulmar lut tik kumba ubre uong unong penpur pipe siam lalap ka pasniu hakapiano jongi te kumta ngaperkhat baka tengah jonga ka janga unong penpur siam lalap ke ba sniu hakapiano jonga te kumta ngaperkhat baka tengah jonga ka janga ikane kajing perkhat jong ne GK Chesterton mensua ude Protestan menta ula kelalong Katolik mo adin katok anepor ulong Katolik dikini kidi kijing perkhat kini kidi kidkhot ngi sapang kata kajing ong ba kapop tenrai kamdon kadon tang kapop bala lehi di laong mene kumno abangi don bon ba ki Kristan ki penbaptis wat ki khulung kemut ki khulung nadu badan po kebik la le po bi de kata kami hap di kormen ko para di kum kini ki ni de ban page pat su tu bhai ki badan ka bible de ban su tharai da kum ne kum tai su tu hi yo hi jing patai men sim ku ni de ban yo ye jing patai ki jing mut patan rai jong ki jing tho nadu ka basdang kormen ko para ya sam kum kini ijat subjek jai kiwe ki parlok jeng pi ba kiwe kin ya yo jing shai bat kitu ki ba la yo jing shai ba kin du bat ya jing shai ngasa share like and subscribe pa dem se kiwe ru